Ngadap lagi jing sungo i blai sen ni ka par ka mantai ka mga yo pa binya kren ba pi leng ba ni ka ktien ka ba em ka ba khoi ka jong blai ba ngai ki ni ka ktien na ka ni ka sri ka dalong jikar khu pi ba ni ka ktien ji sha ka nai bor ya pi ha ba fi sungo ya ka ba ka don ka jing men to ya bang yo sungo ka ktien ka jong blai ta dei ta shwa ba ngan kren ka ktien ka kwa ban ai khlei fi we pui ba ro ki ba snap bi sha skor ka ktien ka jong blai hagani ka por mta nga pdiang song ba fi sing ka channel jong ka potnet ya ka bangila ai kar teng ru ka khubor step tengenget agani ka ski ngin pulei ka ktien ka jong blai bat ngin yo jimun toy na ka subject ya ka banga bu agani ka ski ka long haba ka burom ka jong try ka tingshan ki ksut ki leran tengi skap no ini ka ktien ka jong blai ni ka por mta ngin I ki don ki binta na ka ktien ka jong blai ya ka ba ka burom ka jong blai ka tingshan ka ai ka baja tungi pulei ni ka por exodus ka balai pusaw ka khot bar kundai ter ka om no ktien jong blai tungi pulei Timen ba Moses luan hier no lom Sinai ba kita gi arfli gi maulen kniap ka jing pla ha ga kti Moses men ba luan hier no to lom Moses tip ba ka sni khamat jong u kala ting shan ber kat ba ula kren bat u kani ka yathu ingi kat ba Moses udang don ba du try kat ba udang ya kren ba du blai kat ba udang ya slok bat u oh ka ktien ka jong blai ka ong ba Moses ula ting shan ber kata ka dur khamat ka jo kata ka sni khamat ka jo kala ting shan ber ong ka ktien ka jong blai kat ba udang ya kren bat u blai ni yang ni ka babel ki thu ti u aran ba ki kun Israel baro kili I Moses hakmi ka sni khamat jo u kala ting shan ber bat kila ye shep tieng ban wan hajan jo u ti ka bajang ni Moses habau dana ka presence jong blai ka dur khamat ka jo ka ting shan do ka kata bagani ka sni khamat ka jo le ka ni ka sni do ka jo ka ting shan do kata bu aron bagi kita ki pat baru kila shep tieng ban pet ya Moses balai bu Moses u ting shan ka daw ka long namar bu don ha ka presence ka jong blai namar bu don ha ka jing don jong ta ba ting shan tam Barabudan bu tau bateng shan tam kata ka jing teng shan ka wan ha Moses. Badu Moses udan ha kata ka jing teng shan. Barabau teng shan ani kini gi breu ki de shepting Moses abau la teng shan waru men jago aran u de shepting. Baka babel gi tu ingi terkat bau dang dan. Banyak kran baru blai ka dur khamat juga la teng shan baru hiar la tolom ka dur jago ka teng shan. Bar ki breu ki de I kata bat u aran ru ki de I kata bau da bu sun ka jingka dekat lai pulai ka ong ti kat bau Moses udang kreneki ulabu ya ka jingka halor ka khmat jo kim no coban pet namar balat teng shan palat ka dekat lai pesan ka ong bagi kun Israel kilo I baka sni khmat Moses kala teng shan ber bau Moses ulabu pat ya ka jingka halor la ka khmat hado ba unda lek hapo ban kren batu kamut abu lek kren no blai weng no ka jingka andre habu don baki di gibre wa ban ka ya ka jingka namar bau teng shan palat Tadi ta ko abanong ifi ka ni kasgi ka bamanta la da bidon na ka presence ka jong blai kan ma bo jisu ang along mga ujing shai jong ka prthai kan ka jing shai kam dei ka jing shai lat ne ka jing shai sgi kan ka jing shai ka ba ting shan na mar ka ktin ka jong blai ki thu ingi bo jisu ka dur khmat jo am ka da ting shan kum ka sgi ha ka borba jong ka kamu dah teng shan ado kata-kata. Kaburam ke jong try ke teng shan si syahado kata-kata. Ujisu udai wa teng shan ya kaburam ke jong. Ko an police kan dia kata kadur khamat jong ke teng shan ka babel ka ong ni jingpin pagol no maning kong kani ka khot ka ba khat ne kong bat ula dona ka khti ka man jong nyo ki klor bana ka shintor jo ka mi na ka wait lam bardang suti banap par ka khamat jo ka long kum ka sngi ka teng shan ha ka borba jong ka Tadi tahu Jisu uting shan I ktin ke jong blai ru kladon ke por ke bau Jisu kio hatau lum jong jing pen keladur baka dur khamat jong ke ting shan ke babel ke ong kata tu ngi play ni ke por na ka gospel ke jong u Matthias ni ke nong ke ba khat nyo ke babel ke thu ingi hang ni ke ai ke ba ja to kan puli onda la Andreus gi u Jisu la shim lang Petros Jacob baru Yohanes upara jong u buloi lilami u kerpang ki silo majrong pala pen keladur u khamat jong ki ke khamat jong kala ting shan kum gasgi bagi jan ju kala le kum ka jing shai kami ru Moses baru Elias klia pau ki bade kren batu Petros te ula yathu bul ong ko Jisu ko try ka bhaingi bandan hang ni lada memon ni thau ni lightly ging trap ka way ya make away Moses ka way ru Elias habau dan kren kami ula o pateng shan kala ka iki
kami ru ka krien na tol ka ang uniu long khon janga bang it bang snow ba pin snow ya ka krien jong lai ki thu ngi hang ni ba ka dur khmat pe jong trai ro hang ni ka thu ba ka khmat jo ka ting shan kum ka sngi ba ki jan jo ka long li kum ka jing shan pi ka ni ka jing long ka jong blai u jisu u dei u ting shan ya ka bor ba jong u palat pan ya ta ka sngi tadeng ta wong along manga ka jing shai jong ka perthai pala da pidan ba utrai am hasna jong am ka dur jong fi ka ting shan wala da ki brew ki mi i ka tan ki so ki pot jing dom ha ki pat ya pm kin yu i na marba pio lang ye ka jing ting shan ka jong blai la da u Moses u ting shan na marba udan ha ka presence ka jong blai but bo aron ba ki pat ba ki le shapting na kwa ba nong fi ka do tam ki ki bor jing dom ki shapting haba ki yu i ya ka jing teng shan ke jong blai ke jing jong fi kamola la vidana ka buram ke jong blai la vidana ke jing teng shan ke jong blai kanono ke jing dum kanam la ban jan jong fi kan mat la atal kan mat la kumba upol men ba udang long usol kawan ke jing teng shan ya kata ke jaka mau kan ba udang lech Damascus ke tin jong blai ke thu ingi in pule ke por ni kam ki apostle ke ni nong ga ba kendai ba utraw ya thu ingi ong ne to pule ro khat ben kong kong Ti usol haba udang pensat ki bernyam ki penyap ki senran jong try ulalek ha girang ba leng do ba ulapan na ki shiti je Damascus snagok bat la daun shem ki no ro ki ba ne kalenti senrang ne ki kintai ba unyo ban lam ya ki ban kom si Jerusalem tikat ba udang lek la ja bo poe jan Damascus ba kindit la ting shan lep baros saudong ya uda ka jing shine na beneng ka ba ba ki thu ingi hang ni kan bodang lek kendit la teng shan lep saudong ya ka jing shai na beneng bola kolon kram ma kno bolo ya sngo khtien ka bang sol balai me pen stam benya jisu wan benya kendo ya usol ka Tarsus sa kalenti Damascus udah kolon kram ba ta ka tau da matla asna nang ni do lai sni ang khtien ke jong blai tadeng ta na kwa banong ifi pulut por ba do blai pulut por ka khtien pulut por nya kran pulut por nya slok blai dan ba ka presence lo jingai no blai tapi jingai ka jingim jo fi ko mga kran to sini ka do signal le but la da ka do signal am ka jingim jo fi ka lip dat tadeng ta dan ba ka presence ke jong blai ha ka ta ka jing teng shan ke jo ha ka ta ka bor ba ke jong pi ro pin teng shan lam jisu ngalong mga ka jing shai ka perthai u khat ngi ro wang pi long ka jing shai jo ka perthai to an pule ke ne ka por mo no Matthias si u jisu u khat ngi ro bangin long ka ta ka jing shai jo ka perthai lunang ba san ke ne ka khat ka ba khat sao no Matthias ka ong pibilong ka jing shai ka perthai amla ban buri ya ka snong ya ka bala bu halar ulum lamne la jutang ka sharak bala bu ka shang hanrei ha ka ding penyang sharak tika pen shai ya baro ki ba ga yeng to pen shai kum ta ga jing shai jong pi khamak ki breu ba kin yu i ga jing le ba ha jong pi ba yo ya ro yo kpa jong fi u ba ha ki bnen u jisu ang along mga I am the light of the world ga le mga to jing shai jong perthai ba bi bot inga ka ta ga jing teng shai ka wan lang afi ka ta ga jing shai ka wan lang afi ba deng ta kwa ba nong fi da pi bi bit lang ya ga ne jing teng shai ba ne ga jing shai ga jong blai so ki la shat ting lo pa fi tadeng ta la fi dua ya ka yeng jong fi mani fi ro la da ki we ya ka yeng ki pat mani utra ne ki bor jing dum ki don nang ta nga kwa ba nong fi am ki ta ki bor jing dum kin le ran haba ki i jing teng shan ki jong blai kin le ran men jan ba kin kan ria anang ta kin le ran haba ka dan ka burom ki jong blai uksu le ran tadeng ta gini ki bor ki bata ki kon ki jong fi no lock jong fi ka lock jong fi ne gino ki bang shat te ki sam fi la fi dan ba ka presence ka jong blai aga jing doi jing mane ki jing ro am ka tien ka jong blai kita ki ksoi kin le ran man shong ka yeng ka jong pi ki haban pet ki haban mi lock jong fi ka la be un pai bi shotra ki kon kin ka la be na tep ya gata ka jing duk kan ria na ka yeng ka jong fi ka chin jar kan ria jing ya kan ria la da fi dan ba ka presence ka jong blai na mara fi dan ka presence jong blai ndai sho ma pi ba ya le ka presence jong blai ka ta ka jing teng shan hi am kan jat na kan tat lot barok ti ki pot jing dum na ka yeng ka jong fi ba ki ksoi ki haban sharem ki le ran ba ni i ka jing sha kim no dan pek bikin matla alun kada kita ka jing sisha ko aban no fi ni ka sni ai fin dan ka presence ka jong blai ka ko aban duai na kamta jong fi ka por ka bamanta ya ka ba fin pulut ya ka por ka jong fi ban dan ka presence jong blai
Ini dua yang ni kepor ke bementa. Try nga aingo ya me ko pa ni ko bor ni sgi. Habang idon ko try ha ka buram ke jome habang idon ha ta ke jing teng shine ke jome go try. Ki ksut ki le ran ki septing ki haban pat. Hallelujah. Aingo ni kon jome try ki snow ni ko bor ba ki don be ha ka jing dua ke jiro ke jim ne be ki don sinda ba me. Ki ni yai ba me ki ni kren ba me go try. O ki ni don ba me Allah ke sgi ki nom ken ria no try na ka presence ke jome. Try me cut ki be ki don be ka presence jome ba ka babel kong kita hapu do men sim ko ta ka don ke jing lai lot na mar ka no ka bor jing dum ka nom la ban kom ka no ka bor baman ka nom la ban te ka no bor man ka nom la ban le don bor ban le thom bor ya ka jing jong kita ki badon ha ka presence ke jong ble na dua nga ka khu vi ni ka ski bu lok chu pi lat na ka jing te ki khon kin lat na ka jing te ma pi ru pin lat na ka no ka jing te jong baman ba nga ngat aga ni ka ski ye barokin jalong to mai. But our fi dan be ka presence jong blay ki la kan ria jing dom baro ki la rem but ki la shapting but ki le ran ki haban patlot na dwai hagane ka sngi ka teng jisu hallelujah kim not ta ban pet ya ka yeng ke jong fi kim not ban pet na mar ka jing teng shine ka ban opi ka ba wano blay o kan pen mala ki bor jing dom ro baro na dwai ka khu fi ne ka sngi ka bamanta hallelujah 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 ka teng jisu hallelujah kren ke healing kren ya ka born kren sha ke jimben kia ke jimplai lo kren sha ya ka jimpen slap ke jong blai ke jim ke jong fi ya ka ba finang la ken man don ka president blai ka tep ka soi ka an pen jinga ya fi no blai re na do man ka ski right kot pule ka tin dwai yai minat na kwa ba fi ha ka kerteng ke jong Jesus hallelujah oh hallelujah i ke jimplai ya ka yeng ke jong fi ngai ke jimpen kia ka mat ke jong fi ngai ka kamba ke jong blai ha ka jim ke jong fi ha ka kerteng Jesus na dwai ka ku amen but amen. Try na gud kuivi ngin sa shambyang la shai ka si ha ju ka por bakan mau baka form jo Bible school kan kut la ni ka Thursday manta di Wednesday la shai ka akut la pikwa ban join one no kat baka por ka dang don inum piang shu adin nang ta utroin gud kuivi one check office jo por one shimini ki form if you don't come ki jing duai ru ngadon singi ba ar ba singi sa jan jong ka te one ngin kendo ni o ni duai lang blain gud kuivi ngin sa sham ko blai nang ta ka buram ju amen amen.